hoi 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 kepada DMC si Turki sentil di kalayaban penai hoi kepada DMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah hoi kepada DMC si Turki sentil di kalayaban penai hoi kepada DMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Jamla Kashnong Jongsha Kabah Kathan Mau Khanro Kilapan Pau Kajing Sosi Kabajur Bah Hakum Kini Kipor Atar Belajan De Banjir Dikinomi Kemachi Yang Darbar Tawan Kejala Hakabah Kita Samla Kilakan Bu MLA Bamenta Kamau Khanro Constituency Uba Bante Dorling Do Ula Syukur Dak Bathogi Kipat Ba Kathan Tang Manyu Ajing Mitoy Election Yala Dia Shimet Hakabah De Bakajing Boy Ki Mau Nong Rem Na Benta Arti Kijing Te Ban Kintiu Ka Jongsha PHC Sha Ka CHC Kabla Bu Ahutarik Haka Alai Pautarek Unai Luar Bar Tenrat Subcenter Syaka PC Hak Karakterik Urisau. Yang meral surang nagas nong non ko kabahap kumju apa ka mukon konstitusi tengiwan hangne kum kisamla ka mukon rohi barok away ban pun pau we ka jing skripsi jungi halor ka jing thok pat ka jing skor jung MLA jungi halor ka hagabay dei bat kene ka CC mo ban kentiu naga PC Sentar Syaka CC sentar ha kabahap kabadan ha jung sya kumju ru ya kene ka thnraj sub sentar ban kentiu syaka PC sentar mo te hagabay dei bat kene gamta hagabay dei bat kene gamta ngila ui hakini ki kindik sengi ki baladam ba UMLA ulawan ban bu ya kitu ki mau nong rem UMLA jungi ulawan bu ya kitu ki mau rem gamta ban upgrade ya ka PC sentar Syaka CC sentar kabadan ha jung sya Henry habangi na kaliang samla habangi na kaliang jong ki samla ngila lej ban pet la ka ngi daga jing kimi nanti jungi ba ka kam kan sa sedang no Henry habangi I wat kita ki monong rim ki babu kata ka sengi ru kim samdon ten kata ka daw ngi kim ki samla ngi wan ban wat ke sa kita ki monong rim ki ja Henry habangi wat ngilek ban kli na office ki laong ngi ba nyem sem latip ka bay dai barata Henry ngila persyang banwat no ngila yo ngila file no ke RTI ngila le daga RTI ngila wat information no ga RTI ndre haba RTI kila leng ba RTI ngi yo ikene sa yang ngi ikene ka juba ba ya ka labu ya umau nong rim tang yu umau nong rim labu ndre claim ka sanction ya ka sanction pat pat ladon ka sanction hagabay dai bat kini ki mau nong rim ki ba UMLA jungi ulabu lagne ngidap kuntang ngidap daga jing sungu bitar ka bajur hal ka bay dai bat kane ka benta hagaba kumno UMLA bat balong kumju minister unut penthok banjeler yangi ki nong sung jong ka constituency ki bangi hi ngila penjob yu ngi hi ngila kersan bat ngila syania yu ngila i jing i jungi ngila i yu ndrei u setla bat uthok yangi kum kinong song kalong kumju kumbau iben yangi bangilong hap sekendong ndrei kai ke banga mut banong ne ba ngi kum kisama nyimde shu ban sap penbi ngi kum ki pai ba jong kamu kontrol konstitusi hi nyimde shu ban sap penbi hakine ki kum kine kinong ikhman nang ikini ki monong rim labu kabahap ka jongsha konstitusi ka jongsha Haksnong jong sya ban upgrade na ka PC Syaka CC labu ka life trip September ajar kuar bat ia kane ka thenroj ke bahap ka po jong thenroj sop naga thenroj sop center ban upgrade Syaka PC labu ia kane ka khat arteri Oktober ajar kuar ia kane RTI pat hiyo meno ia kane ka RTI ngilayo ka Sautarik haka sautarik jong Januari ne hiu snem arjar apply ya sang tren yang kam lagu katkum ko jing yo jungi katkum ko jing lap jungi ha bang ile kimi stay ngimpat yo I ya ki ki modak wat tang si
mokhiu ka thliu umpat lati lene umpat la penmong ya kata ka haba wat perkhat hi ma pi wat umau nong rim bala bu tur don shu ka ai ka jingmut bun bu itu mau nong rim तो बताए मुझे ककुम कता का RTI को फियो के एक बला जुबाब या कता का RTI kat kumpuni jubab ke bangi yo ke thong ne ba yes PC is in process for upgradation to C of PC to CC total amount ki thong ne total amount ki claim thong ne ba the sanction of the amount sanction claim thong ne ki peni total amount ki thong to no ki thong khat kumba khat ar klur ne ki thong ngam tip ki mut tang ya ka wei ne ki mut bat ka jong ka thun rot ne ngam tip ne rei ki shu tho shu ai be ke ka amount ko ba hab khat ar krur bat ki mention ya ke ne ke ka CC bat ya ka PC ya pot sun rot te ka wei ki tho ang ne ba ka the work will be started once the scheme has been sanctioned kene ka pen I ba kim pat trei bat ya ka ne ka scheme kim pat sanction namar kampat don ka no jing trei joki kumjuru hakabai dai bat ka neka thnroj PC kimpat sedang watang simokhiu ka khnor kimpati kata ka ba penpawi ka ba penong ini ki kunsamla ban wan chakmat ban penpawi ka jing smusi jungi bajur bat kumjuru ngi da smu bitar hi bo ne minister jungi MLA jungi uthok bat usukor ini kum ki pai ba namar ngi ba kene sisa kalong ka ba don kam sha namar ta jingi ki pai ba khamtam hagane ya kane ka CC ke badon na jong sha ki pai ba la slem ha ki thrang bot ki kwa bagan urlong na namar ngi jenjar ngi khuslai ngi bun ki jing a ki bangi ma ha ka bai dai bot ka koi ka khia kane ka dai ka yap ka im jong ki pai ba jong ki pai ba jongi kane ka dai ka yap ka im jongi namar perkhat ma pi la dai sibun ba ki tik banak ki ba kham sa jai na ni ka sinong kinwan nang the la dai ki wan nang ne PC ki tiar kitar ki ding duna khamtam le emergency service kimpat yo kimyo ki ong be ki le chesor kat bakin po chesor ubri bun bakhlat hasteng lenti kata ka ba ngi na ka ngi kum ki samla ngi sngo khia ban ka bang idon ko jing ki khle mata ka constituency mata ki para thanyi par wei ha kini ki kini singi la persang ban wat kit lang ba u amle ba bu yu ne mo no rim rei ladang i phone ru ong ba umdon sene udon sedeli te ngimtip ba hadin ba u lawan pat u klem funsu te ngi klem funsu isu persang no penle segi office nagi office u ki ong bang ngimtip ai te ngi la su le no ni wat leng ba ka RTI te de tang kani ka cuba pat ngi leng ba ka RTI kata ka ba penong ini ki samlawan mi sekmat ban penpau ya ke ai ke jing sungo jungi te nomor te kum ki samla hi ngi kwa ban pensai seki ba ngimdei su ban sha penbi lade ngimdei su penbi ha kum kini ki jing super klem pat yoi lane klem pat tip sai ba hang tu la bu ne em la don ne em la tre ne em la bu la don em ka jing pen tre la se ban ong ha kham tam le ha bala de pen bu monong rim la de be ban sedang no hi ka kam kata ka bang kum ki samla ki kwa ban pensai spi ki nong sing spi ba ngim de su ban be hoi ngaru ha ka por masuang I ban ngada nang kersan ru ban kat ka yeng sam junga ya I MLA bodon burom jungi sitting MLA jungi Henry no mulai joki kurten kum no MLA jungi ba ban tidor long do ma Henry nyimpoi perkhat ba inset syukla ba set syukor ini na kane ka rukom kane ka benda ba benong ba kadai ka jimbe election akan nanti mantap bu tamau nang rem sam kam hoi haba kala I ben long ta namar ba haba bu manung rem claim sanction ya ka to ga jing trei kamut ayu hidu kamut temuan su pen I dur pen I ben su pen I ben su puturoi claim ka kam ben su pen thame ka ya ki pai ba bangila le ya kene bangila le ya katai henrei claim trei kam ka kam pat claim pat pen trei kamdon kamdon kamati ka wei kamati ba pen I ya kene ka kam kepala kular ban le klem le wat tang kniru